khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia, san ngut ki nongshong shnong kiba kynthup ïa uwei u khynnah ba dang 16 snem ka rta na ka shnong Mujem, kaba hap hapoh ka Block 1, ki la kynnoh ba ki shah shoh ha ki pulit Assam da ki lathi bad ki tyndong suloi ha ka miet jong ka sngi Palei, khlem da don satia kano kano ka daw. Ha ka jingkren bad u Secretary Shnong jong ka shnong Mujem, u Bah Nilan Kisten, la ïathuh ba san ngut ki nongshong shnong jong ka shnong jong u ki la shah shoh ha ki pulit jong ka Jrikyndeng Thanat jong ka sorkar Assam ha ka jaka kaba la tip kum ka Ing Hilangso, ha kaba kitei ki san ngut ki dang wan phai na ka jingleit ïit ïa uwei u nongshong shnong u bym shym la poi ïing na ka jingleit khwai dohkha na ka wah Mynriang. Kitei ki san ngut ki long u Walangki Sungoh, 16 snem ka rta, bad saw ngut kiwei pat ki rangbah briew kiba la tip kyrteng kum Augustine Shylla, Kordon Sungoh, Binelson Raksaw bad Manki Sungoh. Na ka liang jong u Kordon Sungoh, u la ïathuh ba u la shah shoh biang ha ki pulit Assam hapoh Thanat Jrikyndeng, hadien ba u la kylli na ki pulit balei ba ki shoh ki dat ïa u khlem kano kano ka daw. Ki nongïalam shnong jong ka shnong Mujem kiba kynthup ïa u Waheh Shnong, u Secretary Shnong nalor kiwei kiwei de, ki la leit mar mar sha katei ka thanat ban ïakren bad ban pyllait ïa kitei ki briew. U Bah Nilan Kisten, ha ka jingsynran jong ka President ka Stieh, ka Kong Purity Phawa, u nongtrei mon sngewbha u Bah Jones Lamare, u Secretary Langbang Nongphyllut People Council, u Bah M M Thaiang, nalor kiwei kiwei de, ki la leit ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills, u Bah Garod L S N Dykes, ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng. Shuh shuh ki la ujor ruh sha u DC ban dawa ïa ka jingpynshitom pyrshah ïa ki pulit Assam kiba la shoh khlem daw, khamtam eh ïa u khynnah ba dang 16 snem. Na ka liang jong u DC u la kular ban shim khia ïa kane ka kam da kaba ïakren bad u DC jong ka West Karbi Anglong District. Ka liang jong u, la itu por mo ba da ïoh ïa khubor na kini ba da dep sah dat. Mat eh ki phone shi da mut i da i pynlong shi katto katne jan kam wa shi 13 14 ngut kam te da lai lem i da yung. Te mut hi ki thaw wa ha Ing Hilangso. Mut hi ki thaw mut jia ka da jia wa bom ini khynnah. Te man da poi hi ki thaw. Te mut kini khynnah dep beh ki. Te mut sah sha ki police em. Te mut ha kata ka por te mut. Man da poi ha kata ka por te mut. Ïa chem ki ong sha lai. Te mut. Ïa klam ki ong, katkam ka jingjia wa to wiar bru i. Te mut ong lai li tho i ki bru han sah dat ki bru i. Te mut ini lai mut din i bha ite. Te mut ite dep te mih shaphrang ka bud la din. Bud ki la din tang wa man da poi sha luti te mut ki tip shano re ki i lai tu pun la ka wi tu lai te mih te lem. Man da poi te thaw te mut man de phone de tho i chem ni na. Te mut hadien ite te mut ong lai lai sha police station. U ïoh i bha i klam i bha ite. Han man da poi ite pynban wa ba da byrngem ba sha te mut ite por wa te mut ïa pynïoh ïa te luti wa to sah dan na. Te mut nga la ong ha dong kam te em daw re ne te mut pait ki kha na ha rkhi. Te mut ite por mut ding dar sha kam tu na da pait. Da te man ite ïoh ite kini ki daw te mut khala ki sha lai. Mana khala ki sha lai te mut ha pyrdi khala ki sha lai. Te mut nga la sah dat bi wa sha. Te mut nang ïa. Ka ruh i ka ri jingtip ono wir tu ru la chnong yo wir. Sei te thaw smo kim chnong wai. Te kan i le pynkreh i thok ka ri ïa lai. Te mana lai du ar ngut mi i te man da mi i. Te mana bis te thaw mo kim te yo em yo phone i ong kine tu bru da em phone chini chapoh chnong wai. Da em chapoh chnong wai chini te hei te yang phi te lai i mo te. Hei wan yang mi ong mi hei te yang i ne hei wan i te thaw. Hei te thaw mo kim. Mo kim. Te man da pi hi te ko hi te han to bru em do to bru da lai. Man da bi te i la sai o situ chini se dong se chna dong ko te em o yong i poi bo la kam no kam no. Te sai o situ chini la ye ban chem kali te em te ki bru ban pan hi te te kali ong i. Yo bru i pi bru wa bru Pnar wa em chong te ne hini ong i yo wa in. Man da bi te kali ni chino te lai on de ong i. Utu bru ka na sdang chong ini yo ba yo tang kan hon lai u sem thaw de de kan i le sai de ong ine pyrkhat de se pyrkhat e. Tong em ba ka luti ko wa ni ka luti ka ri ka tu lai tu ka luti kat lai ka jat man ka ni ni cross kat ong tu. Ka te te em ko se. Te ka la ile te pyrkhat ïong lai katu lai leit ni u cross ïa u ha kata ka Inghim Langsuh ha kata ka shnong se. Ong cross ïa u hei te lada lai u ni ka shortcut le mut hei te ïang ïa u nang ïoh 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 lai bok se ïong. Te man bi hi te kat u bi hi te man mih i dei te la te la thaw shnong hoi si mih hi te. Chwa u kap ha kata ka main road, main road ïong ka Jrikyndeng. Te chwa u mih hi te ki police da ïang chwa ki. Te i dim light i, mana dim light driver te, te police ne dim light i, te phah ïang hi ong kine ïang hi tu, te man ïa klam bu i ong ki chino lai phi la kat ni. Hali i te ïa ong ne. Ka wan ji te por. Te por kam tu, 11 baje. Te hadien ite wei cham ti pulit te kam jia. Ni te kam te, te man ïa phone i chitu chini ïa phone chi ki waheh te ïa klam te ong ïa ki nga le. Ong wei ki ong na wir ui kam te kam ni walai kuwei chu ung kam te wir te. Ïa ju tip te lai thong ïa wat te na mut ïa lai him. Man te ite te kam te ïa klam te em he na te pelai ki ong ki dei lai. Te man da lai ni te kap i sumut la phrang, la phrang ki te lai ki lai ki la dini i tip i ra tip. Kam no i tu sumut ki. Te na sdang na ïeng i te te i pait nga pait o chadin man na pait chadin. Ïo em kari ra tu te i lai bi chi phrang te man na bi te ka lat u mut i u ong na hini ïang i u tu bru na. Te man na bi hi te te ïa ïeng chi bit te phone chi chnong te man na phone chi chnong ong kam na jat ka poi chi tu ong ka hok bu em re. Te ong nga la ka klam ro i ki ong na phah cha chnong ong phi phah bike li tu em ini ki luti khian wa kiar li tu le ni. Te phi lai di bike li tu boi le i wa lai la ka ni ka main road luti he so ro khai ong tu san i wa lai la ka tu. Te ong ki to an kat tun chibit kat u dep wa klam phone te kat mut o pyndam te ki police le poi ki man poi ki police he te thaw to te ki police le man poi ki mar poi ki te check chwa ki he te ka te luti ko wan le te la mo phim te ka shortcut. Te em ki bru ïoh sa tang wa kit deng wa kit ïa kit ki te em din gari sa. Man em din gari te te light ki sbut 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 te khabla ki nga le ni bom ki nga klem klam ba chi tin khabla ki te bom ki nga te nya ki nga lu ki loi ha ha mat nga ba nya ki. Te man ong ei sar ei sar klam chwa ïang chwa klam o sar hynde. Ïa chah ïa. Te ong ba ki nga dam kiew dam kiew ne. Hi ngai ki te di bor ïong ki ba hi ngai ki te u i ba kat u ong. Dei te ro ki dei tang si. I lai ne ini mut pynpaw i ka jingsngewsih i ha khmat u DC u to. Na ka por sa por kam ini ba i jingjia wa chim kabu ki si ki ta ki jaitbru Assam i u pyntroiñ i ka jaitbru u ong ba u leh beiñ ki lak phew jait te leh i. Nto tang ini. Pat ki tang kini ki sngi da dep chadin. Tang hapoh nu snem leh ar lei te li ki jingleh beiñ na ka liang sorkar. Leh i. Tang ha katu ka forest case ko da dep ini leh chah rap chnong. Dum bynta wa a deiñ thang deiñ ïa u. U chna yung u ki khon. Dep te rah ki ong. Dep te hak Puslem da nang chipnai ra nai te da dep. Tang wa ha kani i por leh da jia jok jok. Te nga kam secretary chnong mut ha katu ka miet em mo ha kate ka jing ïa ka jia mut nga ïoh da ki khmat o mut kat da lai o la chnong ni o lai thanat. Te poi te da ïoh skhet ite ka jing skhet o to kini khynnah hadien u da dep bom ïa ki ha ka jing skhet mo to ki pulit kitu ki bom. Ïa khim rah ki ki sa thanat. Te kat wa ïoh dep ki ki bom eh ki ki tu te. Te kini te ïa yut ïap te ïa chong ki shapoh yung ki bru shapoh Jrikyndeng. Sa thaw ki nongwei to ki chnong Khasi. Te te ïoh sa i kam ki chnong ki thaw mut. Khim i te ki jingkit khlei u lai li thaw ki. Man da chem i ki te ïa i ki sha police station. Ïoh khuli ne. Ïoh thaw ïa ka jingsakhiat se mut ïa ki bom ki kini. Han man da poi ïa te police station u li thaw ïa te ka jingsakhiat. Kam no react te ki pulit Assam ïa ki phi. Tang u klam u im weng ki. Hynrei pynïoh ki di te ki jingbyrngem. Pynïoh ki di ki jingbyrngem ïa. Kini chah bom ki, da mih khai ni, u toh ni bynta ite, ni bynta i jingïasaid te. Kim kwah ki u ïasaid ni. Kim kwah ki sñiaw i thok. Te nga, ïa ite bynta i jingsñiawsih u nga, ïoh sa u poi ne shakhmat u si u li pynsñiaw ïa kate. Ka jingsñiawsih ïong u jam ki, jaitbru ki u em shita. Lo dang ka jingjia te mut kumta wa la khwai. Te kine arngut la leit khuei ki. Te man poi shi khuei ïa shem sat re. Ïa la jar ki. Ka dok bai la ïa re shem re. Jingkheiñ ïong tu ki ka u jan mo re te hap shu um mo ka mo pom sa. Teng ki te yut. Te man poi shi te chnong shu ïa lain phone. Te phone shu chnong. O kam te no jia de chem de tip ano pom. Lai por lai je. Tang ja step em. Te nyo sa kan mi kren teng. Mana mi ni te. Te phet te luki ba to wan. Te wi sa sidin. Phone wi ti thaw lain te phone shu chnong. Wi chnong wi ya ki sa ki se. Te la li thaw. Han mana poi ha shi te pi da ïoh phone wan o da chem. Te nu wi wan le bun da din te da chem. Te mana chem te pha ni tu basa ni tu te ni chong. Tang mei wa em tu dei la li thaw bru. Te ïa tu kali te kit. Te mana lai mana poi ka chnong chnong rong. Te tu u ïar em re ti thaw. Da lai rong rong ti to di kjat. Ki dong dia ni ta lai ni poi ha ni surok highway. Lai ni soi ni poi ha te chnong chnong su. Ni chem ni ti sa sam. Mana poi ni te. Chnong lai ni te ka lam. Te. Nadien u dep ki bom, te da phone ki cha chnong, te ne ka sih na yung na sem, te ïa khai na u thiah na u dem, te phet te cha, li pa ïa te thaw ïa chok. Te ïa ïa chem te da ïa bud ba cha te dem sam dis khet thaw bom ki ki rul ong ka tang ba ïa ïa sam pra ïa cha, tu si chem. Te ki ei ki tu, ki tu mo hap la ki ki, ki sa ki sdin. Te mana lai chnong la thaw. Te man ïa phone hei no ti thaw ïa kulmar. Thaw i kate i ïa ha sdin dem. I ïa sa ki sdin dem. Te chen ki ni na sa ïong bru. Mana thaw. Mana poi te. Ïa kalam te mala te ïa ki cha. Thana. Mana poi thana, te kai ti por biu si nang semen. Em, nang kalam jai ni. Te mana poi ni group ni mo, mana poi ni ni ti wa den bom so, ti wan ni ti poi. Em i kalam ki te poi, poi te berngem ni te poi. Ki ki sini ki sini. Te pan auri pan aura te. Ang len ki em re ki. Pan auri pan aura ni. Te na hi tu ko na ong wa. Sa la dang te ki wa la ong ki em re. Pat ni ki ma le ye wa le. Ye ye pat ba hi tu ko. Ye ong pat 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 ni au ni te ye. Ye ni te te pan au na tam. Bom ni. Bom wi. Wi. Wa so wi ni si yung. Te bom.